shuh tlor shuh ring sti kitang syungan haubhang upai sngi Kublai shibon kublai shi jarngu epi baro ke baju pe yaki video hakane ka channel kumba phila yu yakane ka video ine iba ide iba wan singo bhalang mukhim iba don ka sab ban roi kum uyu UnSun iba wan singo bhalang mukhim isutanat ha ban roi Syntiew Kari bat Syntiew ka chingim jong kibrio hakane ka juk menta iba wan singo bhalang ia stream hitik kum kasur jong ba UnSun akar kom thau yaki ching roi lane hakar kom roi ka jong iru kalong hitik kum kar kom roi jong iba UnSun iba wan singo bhalang iju pelai ya kicing ruai lingkot jong iya ka Facebook ke jong i bun ki pai ba ki lai thu iba wan singo bhalang kum uyu UnSun uba ar lada pikwa ban sakhi ya kicing ruai jong iba wan singo bhalang phila ban pe ya ka Facebook link jong i aka comment section ngin ai ru ya kicing kersian ya iba wan singo bhalang khanang ban kiu shaprang hakane ka sap ruai ke jong i khanang ba in la ban pudin ya iba UnSun namar baru ki pai ba ki kwa ba iba wan singo bhalang in buat ya ka din kejat jong uba UnSun kublai shibun kublai shi jarnu taya mentangnya pe ya kan ka cingruai jong iba wan singo bhalang Syntiew Kari shuh tlor shuh ring sti kitang syungan haubhang upai sngi namar sipor yaki sumar unri tikna hadin la para jaj salik sadi tikna hadin la para jaj salik sadi